Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynbynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u hi ha ka miet ba la aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad haba u ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah, bad u la ai ïa u ha ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba ngan aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad haba u ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, bad u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingim.